Umintri rang ba ka jila ukon rat ke sangma hakalai trik jiliung ula ong baka Sorkar jila ka yop tiang ya ka jubab ka sngewtynnad na ka Sorkar Pdeng halor ka jingkerpat ban ailat ka jingti dewiong hakipar ki barin da ka benrap ba umpat kwa benyathu benya tat hadu balayo ya ka jingbit ka pura ngila persyang ban pensyai syaki da ka pan jingbit na ka Sorkar India hakabau anla ban a jingbit ya ka kamti dewiong hakipar ki bakamren ngila yo ya ka jubab ka sngewtynnad Henry ya mentahi ngam kwa banyathu benya tat hadu banginda yo ya ka jingbit ka pura na ka Sorkar ong ukon ran habakren syakilar tai ki buar Ula ong ru baka Sorkar ka haban kami halor ka jing penyabiang tarajur hakaliang ka kamay jakpo ka jing sngan juginong ti par bar ka jing penek pensa ya kamaryang. Ya mentahi kamdan kanu kanu jubam ka badai biang halor ka kam. Kanyay long bet ka jing tenju bat ngidang trailing ba jong ki jing perking bat da ki jing bat ngidan kam ban penbiang tarajur habaro kiliang ula ong. Kat ba ka kamti dewiong ka day ka benta jong ka kamay jakpo ka bakong san ba Henry kumbang ala ka daw bangi haban kami ban penbiang tarajur hakabaya day berkejing sngan juginong ti par berkejing ta ya kamaryang ula benram kumba kalong menta kipar ki bahe kipar ki badan shispa hektar kilayo jingbet na ka Sorkar India bat south li kipar kumbang ong ladap ban ay ka jingbet hakabalay tali kilaya shakman hakijing trekam Shibun ba udoyong belati kat kum kajuk jing start sayan ladap an shalan shabar ka jela. Kumta karukam trekam kelas dang Henry ladon pat hakalenti ka bejalan ka bangin dang ya nang ni shakaman. Ula ong baka jing smokya ka jongi ka day halor ki nongti ki barit parya ki bamdani ki jaka ki baki day bandan kat kum ka jing don kam. Kini ki jing tenju ki day ki bedang ya shakman bat ngidang persyang ban shim kyai ki dak bapan jingbet na ka Sorkar India kenang bekipar ki barit ru kinyo ya ka jingbet hakarukam trekam kan dan satya kanu kanu rukam trekam ka ban long bank ka babiang pura na dong shadong kindan bet ki jing bet ki jing tenju nang ni shakman ong usangma baka jing ti doyong da ka jing start science ni scientific mining kalaya shakmat hapo ka jila ling baka jing a jingbet ka Sorkar Pdeng Haba penpau halor ka jing bethei hapo ka weka par ka bala shana ukon rat ula ka daw halor ka jing ki baya day ber ka jing dan jing babon ba ki thliu ti do yong hakleng ka jla ka jing kumbanga ong ka long ba ki dan hadu palat arp hoya char tli ki par ki bala shra tang ha ka weka district bal adap hibu lang habaro ka weka jla kila bandan hadu kumba arp sana jar tli ki par bat kelong ko ba bat jenjar ringi ban leit da kaman shabaro kini ki par ki bala dan dagi spa snam om tang dagi post nam ula ong Again, you see, the problem with this is that there is no right answer to this, and it'll always be a challenge. And we are working with constraints, with difficulties, and we need to balance out all aspects. So while coal mining is a livelihood aspect, which is very, very important, I've been mentioning, but yet we have to at the same time balance the safety of the miners and the impact on the environment. So therefore, that is what we are trying to achieve. And therefore, in the process, there will never be a kind of a perfect system that we'll be able to achieve. There will always be challenges ahead. And we are trying to overcome those challenges and find what is best suited for our state and for our miners. And we are working very closely with everyone, including Government of India. And as I said, we are making strides forward. And we are hopeful, as I said, that slowly and steadily things will reach to a point where we'll be able to really balance out things in a much more better and perfect manner. As of now, the larger mines, about 100-hectare mines, are being permitted by Government of India. 4 mines, as I said, permissions have been given. 3 mines are already active. In fact, large quantity of coal from these scientifically mined coals have already started being exported out of the state. So the process has started, but it's a long way to go. And our concerns are actually the smaller miners who are not having the kind of requisite area that is required. So those challenges are in the process. We are trying to address them by seeking permission from Government of India
whether smaller mines can be given permissions, and we are getting positive response, but I would refrain from giving details right now until unless we have a final clearance from them. You see, the problem is, as I said, there are more than 21,000 mines just in one district, and if you put all the state together, there are maybe close to about 25,000 mines, and these are all in different locations. It is almost next to physically impossible for us to really go into all of these aspects, and these mines have been there for centuries, not just decades. For centuries they've been there. So yes, it is a challenge, and all of this has come on us in this kind of limited time and space, and multiple challenges are being addressed. But as I said, we are working on them, and we are ensuring that we balance things out. I think I stress on the word balance because that's really what is important. So while we have to look at livelihood, we need to ensure that we continue to take care of our people. We need to also take care of their lives and the safety of the miners and the environment as well.